Kejing sengau kendek benpet kejing wan rung gimrat klau hamarjan jong ka jakarep kebahajan kesnong kala long pun man kejing sungsi habawi urang ba ulo shabe thong ba shakardam hadub unda khlat no hakawin ki jaka khapu jong dalu ha Westgar Hills District ha kapratrek ujliu kani kejing jia kala jia ha kithan kalipara jong ka khaput Indo Bangla hadim ki kanhun hati kila jam shiliang nakari Bangladesh hakapor mensingi ki katukan ningut kinong song kila lech shaka jaka bakham madan benpet yakini gimrat klau purang ba ohendro dalu ubaladan rupos nam karta nakasnong kila para ulabut langiki kini gimrat klau ki bakin thop ya laitli ki hati ki bala khamiau bar artli ki hati khun kila shapting hadim kila shabe hakinong song nakathan Bangladesh kajing don jugini ki artli ki hati khun kila pelong yakini ki weipat ban care ban yada yaki kabala pelong iki ban shapting na kajing don ki breu habigini ki hati kila yoi kajing don jiginong song hakasnong kila para ki bala lum pelun yakaja karep jongki kuin ki marat lasngo bitar bula be ikinong song hagani kajing phat lamur rupaj ba uniu hati ulayo ban yu ohendro dalu bula pen mesa bar kerdam yu hadu bunda khlat no haju hadi ang kata ki pulik lawan poi hakani ka jaka ban wan shim no yakamet ni rong ba nakani ka bri ki bor punya wildlife kila kentu bor ki pai ba ban ker ni ka jaka pi hati ki jet ban shong bagi kentu ru Yagi pai ba bekimde ban shapti yang kimrat he namar bakani ka penkulmar kimrat ka pelong ki ban lamwir ban lampat kajing mensau jong ki breu